Kato ka jingkynthah, ka jingkynnoh, 30 jait, 30 jait. U shabi uba heh tam jong ka Secretariat ka shong ha u Conrad bad u Prestone. Ngi la ïohi bunsien bunsien ki ong ïa nga haba nga ai jingkren, ngam ju kren hana ïa ka nongrim, namar bym ju don nia. Nang tang ka kawang kti, nang tang ka kynthoh briew. Na ka liang jong kata ka party kaba leh pyrshah, la wan ïalam ki player na shabar. Ïa khun pyrshah hapoh Sohiong. Hynrei na ka liang jong nga, ngam banse. Ym don ka por ban ïakren ïa ka nongrim. Kynnoh, kato ka jingkynthah, ka jingkynnoh, 30 jait, 30 jait. U shabi uba heh tam jong ka Secretariat ka shong ha u Conrad bad u Prestone. Balei kawei kaba nga pang lut eh ka dei ha ki thaiñ Lawmei la wan hiar Conrad Sangma. Kane ka jingeh kaba la ap ma, ym treh shuh ban wan na shane shakhmat. Ka ïoh ïohi u Amazing Youth Fair, ym long. Ki ïaid rally mynmiet mynmiet. Balei nga sa khiwin kane ka Sohiong? Na ka daw ba na ka liang ka party NPP, kito ki rangbah phin peit, ka ñiew khlieh la ñiew ri. Dang kren kum khñiuh kum khynnah rit kum ka mih siew. Kata kaba pynsat ïa ngi ba ngin hap ban pynphai da kane kaba dei. Tang kawei nga ong ïa phi, haduh kat mynta tang kawei ka, kane ruh phim pat lah ban pynphai ïa kaba u Amazing u kren. Ki ong hana ïa kato ka meeting kaba nga dih um tai poh ding ïa hine. I la thok palat ini la sok di. Oh, long da dih um rung long. Ba kren kumne por dih um por meeting rah ne te i la thok palat. Long lat palat kti da kumwei. Phi ïohi ne em ba mynta kito kiba shah ïalam bakla ki la sdang ban bei bei kylla. Phi peit ne em ki social media la sdang ban bei bei kylla. Ni ko bei kylla. Ki jia ju pei ba mut ban bit ban biang. Leit ha ïing khang tala tdap tdap ïa ka ïing. Ngi dei u briew uba ngi pynrit ha khmat kiba la shuwa, tang ba lada phi tam palat ne ther ym sa ler. Namar ym dei te ba long Deputy Chief Minister tang ïa ka Pynursla, la ong Deputy Chief Minister of Meghalaya. Lada phi dang bakla kumta, la dei ban rah u lyngka khylli ïa kato ka shuki Deputy Chief Minister. Ka daw, ki wan ban hiar thma, ki hiar thma, kumne para nongïaleh kim lah, ki wan ïalam na shabar, ki la wai ra ïeng uwei ruh hane u tei myrsiang. Ngin phah beh duk so. Ka daw ïa phi phin ym lah lei ei. Namar haba nga kren, nga kwah ba ka pateng bynriew jong ngi nangne shakhmat kan ym hap ha ka lulep jong ka jingshah ïalam bakla jong ka party NPP. Hane ki ong ba ngi la khynñiuh hane ba ka la jop bun te ka NPP. Ngan kylli ïa phi, napoh Khasi bad Jaiñtia jong ngi, katno ka jop kata ka NPP? Rasid, hane kaba wan bun dei na shatai sha ri lum Garo. Ïa u ak lang da wan shane hane ïa u ba khlaiñ, ïa u ba khlaiñ. U kren ha phyllaw ïing ïa ka kyntien kaba ong wat khuslai paidbah. Wow, i ong ruh hane ba ka party UDP ka dei kaba jem daw hapoh Sohiong. Ba mynno la lap te ka party NPP ka eh daw. Mynno te ka NPP lei ka la jop. Pat jop tang shisien ruh. Leit shapoh polling station ïa ka UDP i beit. Pit la biang. Kito ba leit ki ong kumne. Hane ñion beit. Pot pot arsien ne ñion ka pot. Kito kiba thep NPP ki hap ñion arsien. Hynrei ngi te tang ñion beit pit la biang. Nga ïohi ïa ka dur jong phi, ïa ka dur u Conrad, ïa ka dur jong u P A Sangma. U ong ynda nga kheiñ jingkheiñ, pleng dei kane ka party kaba jngi ha ka duriaw ba. Wat u Prime Minister jong ka ri India ha ka por ba ngi shim smai ma ngi kum ka sorkar, u da wan khnang hangtei Shillong. Ban dei ba shim kiwei kiwei ki party, ong noh ki party riewlum jong ngi, nga try tang ban spelling ruh un ym nang bha. Amazing ka kyrteng, amazing ka kam ruh mo. Prestone, Helatun, Kalatun, Helatun, Amblong. Namar balei, haba ngi ki kren ngi hap kawang du ba ruh. Namar ba ki ha ka jinglong rangbah katto kaba ki kren, dang bun kaba kren da kaba shu kawang. Beit tang ïa nga marwei. Ïa ba ba bup ïa klet. Mynta ha Sohiong ka jingpynbeit, ka jingpynsngewthuh bakla kaba 30 jait 30 skit. Sngew ba kat ma ki te ym don shuh. Hynrei ki bapli ki shong tang ha ka lieng kynda. Ka lieng kynda phi tip ban ïaid bha. Tang hangtei hapoh Nanpolok ruh kaba ma nga ïoh ngam jyllop. Kata ruh hangne hapoh Krang area phi wan pynsngewthuh bakla 30 jait 30 skit. Namar baroh shi katta ki ong ba ïa nga ba utei u shu kawang kti beit. Balei ngi hap ban ong ba shu kawang kti? Ka jingbitar ka la dei ban kawang syndon bad u donar. Namar ba nga nga la sngewthuh haba nga ïalam ïa ka kam shnong ruh kumta. Nga ïalam ïa ki kam ki seng samla ruh kumta. Haba mih shakhmat nga la dep sngewthuh ruh ba ka ish bad ka shish ka ïaid ryngkat ryngkat. Mynnin hangtei hapoh Laitsdat ki sdang ban kdew ïa ka kyrteng jong nga hangne ba u dei u masi ringdong. Kwah tang ha Rangskhen. Ka jabieng jong phi ka don tang ban beiñ briew. Shu kdew beit, utai te uba kumta, katai te kaba kumta. Kine ki lai tylli ki shipniah kine ki kdew shamet la jong. Phi ïohsngew hapoh Rangskhen u Prestone u ong kumno? Hangne ka office jong ka NPP ka don hapoh Delhi. Phi donkam ha kano kano ka por ne ngi lah ban ïarap. Phin leit Delhi phi? Donkam da pang da shitom phin ong leit sha Delhi. Nangta nga ïoh jingtip ha kine ki sngi hana kita ki nongïalam jong ki party, ki nongïalam rangbah, ki leit rung ïing luk sem, ki leit rung sha ki kyndong ki kynshrot, hana ba ngan ai kam sorkar ïa phi ki khun samla. Ani mei Kynrad, nga ong kum kata phin shah takor lada phim lah. Ko ki paralok jong kiwei pat ki party, wat ïa pynbeit kulmar ha ka por election ba lashai ynda la poi ka por. Wat ban wad ïa ka syrngiew jong phi ruh ym lap shuh.